Te ha kane ka por nga ai khublei ïa baroh kiba wan ha kane ka por ba phi la kloi ïa kaban ïa wan lang kum kane ka jingkhot. Ka jingkhot kum ka party UDP. Phi la ïa burom, phi la ïa wan hangne, te na ka liang jong kane ka ïing ka jong ngi, Bah Duh Tyrpong ba sha ïa ong, khot ïa i, khot i ruh Bah Duh Rani. Te nga pynpaw ai khublei ïa phi, ïa kine ki nongkitkam ba ngi la thung thymmai mynta ka sngi. Te nga ai khublei ruh ha kane ka por ïa i Chief Advisor Bah Bring, bad kumjuh i Vice President Bah Rang, bad President, dei u Bah Pul, u khun jong nga, bad kine kiwei kiwei ruh kiba don lang hangne. Nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por. Te nga shu pynkynmaw khyndiat ha ka por kaba ngi ïa kren election hapoh Mairang. Kaba nyngkong nga ïa pyrshah ba u la kren ha ki paidbah u ong ba ngan shet syrwa ruh ngam nang, shet kylla ruh ngam nang. Te ngi la ïarkhie kata ka por. Te ka ïing jong ngi ruh ka long kumta. Ka ïing ka jong ngi ruh ka long kumta. Ban shet syrwa ruh ngim nang, shet kylla ruh ngim nang. Te ka dei kata ba ngi kano kano ka jingshet ngi hap ban shu bam na ka bam. Ka dei kata ka dei ka nuksa kaba rit, ka jingpynkynmaw na ka ïing ka jong ngi. Haba ngi leh ha u 2008 hapoh Mairang. Te ha kane ka por ruh kum u pyrshah ba ha kito ki sngi, ha kito ki por, tang ban kren ruh ym lah. Tang ban kren ruh ym lah. Ki la ïarkhie beiñ ki nong Mairang, ki la kren beiñ ki nong Mairang. Ba ki ong kumno ka uta u candidate ban kren ruh ym lah. Te ngi ruh hangne ngi pynpaw ba bun na ki paidbah nongshong shnong ha kane ka dong, ha kane ka thaiñ, ki ong Bah Pul tang kren ruh ym lah. Te to kata ka don hi ka jingduna na u briew. Te ngin ym sngew ei ei. Bad ngin peit ruh ïa ka longdien, ïa ka por kaba hadien, kumno kan wan bad kumno kan jia. Lada phi jied ïa u Bah Pul lane ka kum ka ïing ka jong ngi, ka dei kata kaba ngi kum ka ïing ngi kwah shisha ïa kata ka burom na ka bynta u khun. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka burom kane ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Ngi ïa kwah, ngi ïa kwah namar ba ngi i ba kane ka dong, kane ka thaiñ, kumba shu ïa kren hangne, ka la long shisha kum kata ka khun Swat kaba nyngkong na ki constituency baroh. Te kine ki san snem kiba la dep, kiba la ïaid, bun ki wan ong ïa nga, kito ki briew kiba thut, kiba ym sngewtynnat bad kane ka party, kane ka party NPP, ki wan ong, ki wan wer ïa nga, to ai noh u khun jong phi uwei ba ngin pynleh election. Te nga la bun bun sien nga shait kren, nga shait ong, nga pynpaw ba ki khun ki jong nga kim lah ban kren paidbah. Ki ong em lei lei, em lei lei, ka por kan sa wan, u sa lah hi ban kren, u sa lah hi ban batai, u sa lah hi ban leh ïa kino kino ki kam jong ka party. Nga ong to, ngan ai uwei, ngan ai u khun ba nyngkong lane u khun ba ar. Te kata ka por ki la ïa mon. Ki la ïa mon, ki ong ai u khun ba nyngkong, Bah Pul. Une u Bah Pul. Te nga kynmaw ki wan hangtei ruh, ki wan hi da ki longkmie bad ki longkpa katto katne. Ki wan wer, ki wan ong ïa ka ïing ka jong ngi ba to ai uwei u khun jong phi ba un ïoh ban peit ban khmih ïa kane ka constituency hangne Nongstoiñ. Namar ka dei kata, ha ngi ngim lah ban pynhun na baroh ha baroh. Na baroh ha baroh ngim lah hi ban pynhun. Te dei kum kane ka por ngi kum ka ïing ngi pynpaw da kata ka jingkmen, da kata ka jingsngewtynnat ïa phi baroh ba phi la wan ha kane ka por ban ai mynsiem lang ïa ka ïing ka sem ka jong ngi bad kumjuh ïa u Bah Paul, uba long u nongïaleh na kane ka constituency jong ngi, ba phin ai ka kti kamon ka kti kadiang ba ïoh ban sei, ïoh ban kheit ïa uto u soh uba thiang bad u soh ka jingkmen. Te nga pynpaw ha kane ka por tang kine ki ktien kiba khyndiat, nga ai ka jingkren ha phi ba ngi sa ïa peit ïa kata ka eh ka shon jong phi kiba la wan hangne bad kumjuh ruh ïa kane ka dong ka thaiñ, kane ka constituency jong ngi baroh kawei. Te namar kata ngi pynpaw hangne na ka liang ka ïing ka jong ngi, ngi kwah shisha ba kan long kum katei ka Mairang. Ka Mairang hi pynpeit ïa mynta kine ki sngi ki por ka long ka constituency kaba i thiang bad kaba i hun haduh katta katta. Kam don kano kano ka jingïashah liang shane shatai, kam don ka jingïakren beiñ shane shatai. Hynrei ki shim beit na baroh ha baroh ai ba kin long kajuh. Te ngi hangne ruh ngi ïohi ïa phi ïa kane ka constituency jong ngi ba ngi la dei ban don da uwei u nongpeit u nongjngoh. Namar ba ngi pynsngew ha ngi, ngi pynsngew ha phi ruh nga tharai ba ka don ka jingkren na rum na neng ba ka long kumta, ka man kumta. Te to kam lei lei kata ka por ka nang ïaid, ka por ka nang ïaid. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat nga khublei ïa phi ha ka kyrteng jong ka UDP. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Khublei shibun tang kine ki ktien kiba khyndiat.